Ka surok ba opar shilong rilbong terter shidugi thain gari khana ba sibil. Kawaman ka sngi laju saki ka jingthen kali. Harimenta ka sngi ka khathan re tore kalalon kod arjara phosau. Ka kaluj ba ka jingyai ki kali ru ka duna bha. Kane ka jingduna ban yai ki kali ka deru aki kanta ba ka presiden kari India ka Draupadi Murmu. Kawan ban yu keja nomba shilong ban jingo iki kato kane ki shnong harilum khasi bajantia kantu ba mo phlang. Hagani ka sngi ki bor pulit kila penjur ka jinga pahara hashlenter ka surok ba.